Hato ka PSG ka lah ban khie khlieh khlem u Messi bad u Neymar? Ngin ïa peit mynta. Khublei shibun paralok ïa kaba phi la sngap, la shait skor ïa ki khubor kaba nga wanrah ha kane ka YouTube channel jong nga. Te mynta nga wanrah hapdeng ka jinglehkai ka PSG pyrshah ïa ka Lens mynne mynmiet. Hapdeng kane ka jinglehkai, hapdeng kine ki artylli ki klub kiba khlaiñ bor, ka jinglehkai ka la long kaba ibang bha. Bad tang ha ka minit kaba 5 lyngba u Frankowski jong ka Lens ka la ïoh ban thep nyngkong ïa ka kol pyrshah ïa ka PSG. Bad wat la katta na ka liang jong PSG ka la ïaleh ban trei shitom. Bad tang ha ka minit kaba 8 ka la pynphai lyngba u Ekitike ha ka minit kaba 8. Hynrei wat la katta na ka liang jong ka Lens kam shym la duh jingkyrmen, ka la ïaleh ban trei shitom. Bad ha ka minit kaba 28 lyngba u Openda ka la ïoh ban pynphai ka la sa shi kol. Bad hapdeng ka jinglehkai kaba mar ïakhaid bha haduh ka kylla step, ym don shuh mano mano ba ïoh ban thep kol. Hynrei ha ka kylla miet tang ha ka minit kaba 47 ka Lens ka la ïoh ban pynphai biang sa shi kol ïa ka PSG lyngba u Moraes. Bad kane ka jinglehkai ka la long shisha kaba i shongshit bha. Bad ngan ïathuh ïa phi na ka liang jong u Neymar um pat shym la ïoh lad ban mih madan dei na ka daw ba u la shah ai red card ha kane ka game kaba la dep noh. Hynrei na ka liang jong u Lionel Messi um pat shym la wan ban ïashim bynta bad kane ka klub. Hato lada u Lionel Messi bad u Neymar um lah ban wan ban ïashim bynta ha kane ka klub, hato kane ka klub ka lah mo ban khie khlieh na ka bynta ka jingïakhun ha kiwei pat ki sngi? Te nga ngeit skhem ba u Lionel Messi bad u Neymar ki dei kiwei ki player kiba pynjop ïa ka PSG, namar ki dei ruh ki player kiba lah shisha ban assist lane ban ailad ban thep ïa kiwei pat ki player. Hynrei lym kumta ka PSG ka lah ban shah lem noh ha kane ka jinglehkai. Bad ngan ïathuh ïa phi ba ka PSG mynta ka don ha ka kyrdan kaba nyngkong bad ka la ïalehkai 17 sien bad ka don mynta ha ka kyrdan kaba 44 point. Bad ka Lens ruh ka don ha ka kyrdan kaba ar, ka ïoh 40 point. Te mynta ka don hapdeng ka jingeh kaba khraw bha na ka bynta PSG ban rah ïa ka champion ha ka French League. Te tang kata paralok, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por.